U Myntri ka tnat C&RD Block, Bah Hamletson Dohling, ha ka 5 tarik u Nailur u la buh ïa u mawnongrim na ka bynta ban tei ïa ka ophis treikam bathymmai jong ka Mylliem Block kaba don ha Sanmer, Upper Shillong. Ïa katei ka ophis bathymmai jong ka Block Mylliem yn tei ha ka jinglut kaban kot sha ka 3 klur tyngka. Ha kane ka jingïalang la ïoh ruh ka jingkren na u MLA ka Nongkrem u Bah Lambor Malniang, kumjuh ruh na u SC Sadhu, Director ka tnat C&RD Block, nalor kiwei kiwei. Ka Mawlai, Mawpat bad ka Bhoirymbong, ha Garo Hills ka Bajendaba, Demdama bad Samalgre, hynriew tylli la shna ha ka dor 2 klur 50 lak. Bad mynta pat de ïa kine ki 40 tylli pat de ngi la mang 3 3 klur bad ka poi 120 klur. Ka tender na bynta kane ka block ngi la ban khot bad kan kut ha ka 23 tarik mynta u bnai. Bad ngi kyrmen skhem la shem bnai, bnai ban wan, kiba bun ki block kin ïoh ban sdang noh. Namar la shim khia ïa ka kam bad ka dei ruh ka jinglong ka jong nga ba kino kino ki mawnongrim ba ngi buh kim dei ban treikam pat de hadien 4 5 snem lane teng teng ki klet noh. Kino kino ki mawnongrim ba ngi ju buh, nga kwah ba ka kam kan ïaid shait shait. Te na ka daw nga la shim khia ïa ka kam bad mar ïa kut ka tender ka 23 tarik bnai ban wan, ngin ïoh ban pyntreikam noh ïa ki block baroh 40 tylli. Te ka dei ka long kaei kaba ngi pynpaw ïa u jingsngewsih jong ngi ba ngin ïoh ban wanrah ïa kum kine ki ophis babha hapoh ka state ka jong ngi. Nga la pyrshang ban kylli kai ban ïit ïa ka record lane ïa ka history jong kane ka Mylliem Block. Mynno la sdang ban pyntreikam ïa kine ki skim bapher bapher hapoh ka block jong ngi. Hynrei ngim ïoh, ngim tip mynno ka sdang, mynno establish ïa ka na bynta kane ka Mylliem Block hangne, ngim ïoh. Hynrei ngi sngewthuh ba kane ki snem ki 1952, 53, kita ter ter ter. Te mutdur naduh kito ki por ter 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 ter, te ka ophis ngi ka long kumjuh shi kumjuh. Te ngi sngewdon bok shibun ba mynta ka kti pat de ngin ïoh ïa ka ophis kata thymmai, kaba long shisha ka jingïarap na bynta ki officers jong ngi, na bynta ki staff, bad kumjuh ruh na bynta jong phi ki rangbah shnong, ki seng shnong, ki BEC, bad kiba bun ki bynta, kumta ki paidbah ban wan hangne hapoh ophis jong phi, phin ïoh ïa ka ophis kaba bha bad kaba itynnad. Namar ha kane ka block nalor ka ophis ba kin shna ki ophis BDO, ka ophis jong ki staff, te ki line department kiba pher pher kan don, bad ngi pyrkhat ruh ban don ïa kawei ka hall kaba kham heh, kham bit biang, khnang ba kan suk lada long ki workshop lane ki seminar bad kumta ter ter. Te ngi la pyrshang ban pynwandur bha ïa kane ka plan ka jong ngi, namar ba ngi skhem ba kan long shisha kata ka jingïarap na bynta jong phi iwei pa iwei. Te na ka liang jong nga, ngam lah khlem pynpaw ruh jingsngewnguh ïa ka ophis jong ka Mylliem Block hi baroh kawei, kiba trei shitom na ka por sha ka por. Man ka kam, man ka skim ba wan, kim ju plan ei. Bad nga kwah ban ïathuh ïa phi, naduh ba nga jop 2018, nga tharai bad ki jong hi ruh ïa nga, BDO bad ki engineer, ki dei kiba bun ha ki por ba leit skul. Ngi ju plie ïa kato ka kot poetry, The Brook, kaba la thoh da Lord Alfred Tennyson, kaba ong, "For men may come and for men may go, but I go on forever." Ki briew, ki rangbah, ki leit bad ki wan. Hynrei ma nga, ka mut ka brook, ka dei ka wahduid, kan ïai bteng ban tuid shi lynter. Ki rangbah shnong ki leit bad ki wan, ki BDO ki leit bad ki wan, ki MLA ki leit bad ki wan. Hynrei ka dei ka ophis jong ka block kan ïai don ban ai jingshakri na bynta ki paidbah jong ka Mylliem Constituency hi baroh kawei. Nga la wan kylleng kylleng ki bynta jong ka state jong ngi, kumba ong i Bah Lam, ha man ka por ba ngi ïakynduh ïa ki BDO, nyngkong nyngshah kaba ki pynpaw ka jingeh ki long, ki ong ïa nga, "Sir, ka ophis jong ngi kam long shuh. Ki staff jong ngi ki la shong khapngiah. Bad ki jingeh halor jingeh kylleng kylleng." Shapoh Garo Hills, shapoh Ri Bhoi, shapoh West Khasi Hills, la isynei shisha ban peit ïa ka ophis jong ki block ka jong ngi. Hangne ha Mylliem jong ngi man dang shu rukom dang i kumne. Hynrei wat la katta ruh ïa ka dei ka Mylliem nga kynmaw, mar la jop nga ong ïa BDO Bah Peter Passah, nga ong, "Sngewbha pynkhreh ïa ka estimate, ngan pynïoh ïa phi ka ophis kaba thymmai." Hadien ba la ïohsngew ïa ka jingud jingnam bad nga ïaid lynti hapoh ka state jong ngi haba ïadei bad ka ophis jong ki block, nga la ïakynduh kyrpang ïa u Chief Minister ban ong ba, "Sir, peit, ki ophis jong ki block jong ngi ha kylleng kylleng ki la jot ki la duh." Bad kynmaw, nga ong, Ka connection kaba ka sorkar ka don bad ki paidbah dei office jong ka block. Ka office jong ka block ka long ka jingkieng kaba pynwanrah ka jingjia hapdeng jong ki paidbah nongshong shnong bad ka sorkar. Lada ki long ha kato ka rukom, kan shem jingeh ïa ki officer jong ngi, kan shem jingeh ïa ki staff jong ngi, bad kan poi ka por ruh ba ki nonglam shnong, ki paidbah kin thait ban wan sha ka office jong ka block, namar ki officers kin ym don ba kam biang ka office. Te ngi sngewtynnat bad sngewnguh ba u Chief Minister u la sngap bad la sngewlei ïa ka jingpynpaw jong nga bad la ong ba ngan mang kyrpang 120 klur ban shna ïa ki block hapoh ka state ka jong ngi.